Pidon kam nong shondor ne nong ring dor hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Kajing beteng jong gilai teligi ken hun seng bhalang hari boy ban lek jurip ye kidukan bam bat kidukan di jing bam le se kanang la ban pen bha ban kentiu ye ko ke khya jong ki ba kene kathany ha ka bah ka sin ka bar menta ka sngi na galyang gini gilai teligi seng bhalang gi bakan thop ya ka RBY DSO ka MPUF bat ka MPSO kila lek biang ban pet ye ka khoj ka suba hapo kidukan bam bat kidukan di jing bam hasor nongpo hari boy district bar kene ka sngi Nagilang jong nong yelam jong tigilai tili kiseng kilala badon shibun kidukan bam kibala peniat dagi barjela ki bom syam lale khoj bat le bha hapo ki kamrasyan badon ru ginong tre ki bom don hikikot kisla ki babiang bat nagilang jong nong yelam ki tigilai tili kiseng bhalang kila khang ru ye ki restaurant bat kidukan di marbam ki bom don ye ki trading license hagani kasing lailam ye ki kenhun dau ba kerbok malai ubadi general secretary ka RBY DSO rengkat bat ki nong yelam bat ki khot jong ka MPSO bat ka MPUF ki nong ilam jing tiglai tili ki seng kila lej ru sya gi shinong gi bakham paji na sor nong po ban pun su tho ye jing don kam jong ka khoj ka suba kham tam ma po ki dukan bam bat ki dukan di marbam ki nong ilam kila pen pau ru ye ka jing bitar ba ki dukan ki bladep ban wan jurip ha ki gi khandiat sngi ki bladep henrei menta ki gi ju hi ki dukan ki di ye ki jing bam ki bala kut ye ka tarik bandi leni ki jing bam ki bala long expired bad ha ka ju ko por ki nong ilam kila kentu ki pai ba makin ai ke jingi trilang bat ki nong ilam jong seng kanang baga thain kan don hapdeng ka koi ki khya bat man lai ne kinu ki jing pang ka bawan lengba ka jing le jabo bat da ka babam ki jing bam ki bala dir por Bom doan, Oh, biang hijau ini. Side ke belakang lah. Di sini ada kekot ya. Oh, biang ini hijau. Yang mau pun dia nomor balik. Di sana ini kecil. Dito ban buang ni. Amar bakat to ka kan di bakit ka sampo yang lain. Hadian bang yela dable ya ka surprise checking haka Patrick nopo area na bata gitu kidukan kibubun kibang yela develop teng kiba duna kikot kisla kam tamle na bata gitu certificate bagi dei banyo nopo food and supply na bata ka FSSAI certificate ti hadian bang yela dep maham lupa yiki hagasin ka banukong nanduk ka Patrick ilalap kidukan ti habang gilej le biang iya kan ka checking ngilap ba idang don hi gibadang dona gi kot kislah ti dei halor katang nurim nagaliang kajongi gidan kajing sukya ka bakraw adian kata amar bi kumba ki kim sunyo ya ke ka ba labu nanela mana iki lang balaga an ka ba ki dei hok banle ti dei halor katang nurim nagala liang kejengi nak ni senjam hang ni sen ka bar ngile dak senjam dak ba ni khangno ye kite gidukan juki bat kila ban pli kite gidukan juki hadu ba kila la ban pembiang ye kite kot kisla denang ta habang ngila le pencek ye gitu gijaka kisturum jungki leka kitchen ga jungki ngilap ba kidang don hi gidukan ki banang le si chuchu ti gani i kumba
ki penpau ya ke ke senjam ka bang nagaliang jing ngi sim na bata ka jumba jong upai ba jong kadong ka than ke jengi I kumba ki perkhat bat kim penpau don no ya ke senjam ka bang nagaliang jong ngi sim te de lor kata kan urim ngisim na gane kelati ka bakham jam bakham teng da ka magi khang no gitu dukan cuki bat akajuk ka poro kumbang ledap kerpan ya ki rambak senang meron ki jongi haman lagi senang ke baki dan ngeladap ong men hakane ro ba ki kerpan ki lada kim biang ki kot kisla subhana sya ya gitu dukan bikin bu senang ki thau ki jongki ti nangta ki kerpan hiro ya ki bodo ki bor ki bdei pe ya ke kam ka bam gadi nang ta bdei pe na bata ki kot kisla ki kebumut bag nang liang jong district council bar ka food safety ide banda perking ba ha bagi ai ya ki kot kisla na bata kino ki dukan ki ba wan seng hapbo ka dong ka than ke jengi bat ha gaju ka por na ka liang ke jengi nginum syong klikti nang ne sakman bat kamkot ka ne ka jengi le ka jengi dam ta ka khut ka subah hapbo ka dong ka than ke jengi yin nang train nang ne sakman bat ya ke gi ba yele prasya hi ngit khang be ki kata de ka kro ko sya na ka liang ke jengi bat agaju ka por ki kerpan sa ci sin ki kerpat biang ya ki nongilam snong ki bor bedai pej na pata ka food safety nang pata ki level sen training sen ba kinum dei ban ai pathar than kamtam le lada kitu ki wan na sabar na ka state ka jengi kumbang da mahaman benangan ka bladam bakim la ba bit penbiang ki jing.com ki jengki kamtam le gitu ki head cook ki jengki lane ki chef ki jengki ki biang ki kot ki sla ki babiang ti kane de ka babu jingma bahana bata ka koi ka khia jong kadong ka thain ka jengi ti kumta na liang ka jengi nginam chong klikti nang ne sakmat ngina yale ya kane ka kam ban budin laki le budin em yak te ki kendon ki baladap maham yaki ti tang kita ki kitin ki pesat jepi bat ngi kerpad ro huju kopor ba ki pajba ki jengi ki sobha yele ban wan sakmat man ai ya kti kadiang kti kamon ka jongpi yile na bata ke imlang ka salang yile na bata ka koi ka khya ka jongpi te kumta ngi kerpad yepi ba pin yos na kti lang ban ngi khanam bangila ban rat bang khong ya ke kti ka ba nagaliang jengi gilam hadu mata ka bangile arsin ke ne ka suspension bro bang gilap ba ni danglap yaki te de lor kata nangrem nagaliang jengi ni pha ispi ka korwo ba nginum song kiti bat ngine tri ya ka kam ya ke ka bang gila dable lupa paham jengi ka tu kopor ngilalap ya ke jingduna ki jongki te ngila da batai yaki ngila batai yaki kata leti ba ide ba penbiang no yaki tu ki jingdakam ki jongki den ring ngilap andang ngilalik mataru ngilap ba kim pat le i den lor kata ngilap ru kidukan ki bang ngila dep lap menangane ba kila di ya gitu gijengbam ki baladap expert kadet ka jongki tem hagni kesin ka ar bangile ru nginanglap ki ba ki gidong bu itu gijengbam te I de halor kata nurim bangi sakhang no ya gitu kan namar babele yele persya ya ka baladap mana ya ki kum bangile dap le ka tu kusi ngilali kendu USP tadin baladap on kendu shwa ya phone inspector hadin tu li kendu USP namar bale nginum kwa ba kum kene ka jatkam bahkan nam pedeng tede lor kata nurim gi pan yang jinggersan kamtam ni ki bor jong ga an gi dei khmi ti andang ilapan ye ki ong ba kin ye trai kin ye snak tilang bat kin ye trai lang ban ngi ti nagaliang ge jengi hedin bangile dable lut baro jong ga temri boyi ngin salek kane ga dei ka face ka ar te tip sagana face kadang don nginam tip te hadin bangila yo lut ya report boro hi ngin sapa lut ya report ge ga bangilam isem ngin sapa apa ka ki bor ge dei pe Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru yue ar nyau lai